Vice President Kakun New Trap National Awakening Movement Khnam ba Thomas Pasa ulong ha kani ka juk manta ban yokam lakham suk kabajan security ban sya ka jingnang jingstan kani ka jingkran nu ba Thomas Kalong ha bakren sikilat pathai khobor ha ka jingle ka movement ban sami ki kot lengkadop rengkat ki jingtho pensyai ha nong ba Shillong ba de ban pendu e ka personal interview kum ka wei ne ki exam ha ka jingkhot thungkam sarkar ha ka kerdan group B C ba D ina kanya ka jongi kani ka jing sam jongi kini gilif kat keding kalongrum ka ba kalongrum pedang ni kadai baki jing dawa ki jongi bangala dap dawa na do ka sarkar kularim kani ka sarkar bat mai ro ka badai ban wengno ya kani ka personal interview na ka bonta ki kam ki group B C ba D kumbala penteri kam bro oi dari India ni ko ahani ka state jongi ru kin wengno ya kani ka personal interview nang ba ka kom thap kam kan lo ka bakoi basuba nomor pi kejing sisa kejing wan jongi ba ngin sami ni different ko upai bang sutu bahkan ni ka mat ka bagi dawa kan sanjur thamai ya ka employment process ka bala karab ka bala tingit ka bala jakhlia ba nomor kum bagi ong menda kor kom thapkam menda hari ni kita sokka ba per ting las no dei bagi ong ba bani akam ka kham suk bangin jen show politician ban bangin jen caka jinjang di stan ya kene ka rukom ni hap ban kala nata kada ngi kale ka jongi kwa ba kipai ba in thu sai kidar ba hanur kono kono ngren ni dawai kene bat kai kene nata kane ko urlong kajing mentoy karuan cigi honi kon samla ki jongi bat ini di senjam ki ba ila sedang mentah banyak bisa ba bat insadon ki khidmat pada balik sing insim deki pada senjam nang bang in pentikna bangane ka jmu ka kongsan kan urlong kemarin kani ka jingwan sam jongi ni hiliflat kalong ibang ilai ibang la tho sa KMD1 ka skabjar ya tho sekene KMD2 ka skabjar ngam yo iba kandon kata ka jisimkia nomor ka beton raing soto bakini kini ki juri polisi ki bat kuat pentap kam tu nak tahu kuat ben lah kini ki jui tang ben mentoi politics ki kuat pentap ki beri lajong dengan nanti ke baca clear dengan nanti memdai dan ru papan ke pisah ke kani ke proses ke jong kini ke haduk kat nu kin simkia pada bakin benkelai kini katung ke kuat tu ba ke ki lenti nang sekemat ngadak sarkar kam trek ban le yang kam nginang sim degi lat lenti pada ban pentikna bagi ko